barit baro ni priang sobha ya phi tenga bathyang tamu try ji Jesus Christ but come to eu make pa but baro ki ba pet lang ikani ka program ha kani ka por ngai philama de ke chingker khu ling ba ka ching shekri ju ki khana ha kani ka tayo bla dam but come to ngai ru philma de ke chingker khu ha kani ka por ling ba ki items ki ba pher ju ki khana but shua bangin den ban poi se kita ki ban ta ba pher ju ka program ile ban duai lang ile ban pen kentang ha ki ki jong play kani ka por ile ban duai bo play ni ala me yengi we pe ba ro do man sem bo khoi jong u ile ban nga kar pa ro ki khana ba ro ki ni duai lang ha kani ka por ban it ki jong play tu ile ban duai lang a try jisu ma wan khmat jong me kan ka clip ma try ni wan ban ai ngo me try me pan la ni me ai ni ka la da try jisu ban try ban shakri lang ya me try kum ki khna barit baro a try ling ba kan ka online service kin jisu ni ai ngo me kin try but try me try ka jing pan sle jong me try ya baro ki khna ki no shim ta baro do man sim ko jong me try man pan sle baro try na do ki no kan no ya la me ka ching ro ching ban ni but baro try jisu ki man shim ben ta play try ni it lo de ki jong me kin jisu kar khuru kin ko try ya baro ki ba pet ya kan ka program try kin mat kin play ka jing ki don ka jong me ka jing kar khu jong me kin jisu ni pa ni kin ni baro akten jisu ni dwai amen Tin jong play sam shispa san phar de khat ban rio ko ai ba ka ek e ba ro ka ba pen hian min siam kan ya ro e try to ya ro e try God is good all the time. You put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time, and through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. If you're walking through the valley and there are shadows all around, do not fear, He will guide you, He will keep you safe and sound, 'cause He has promised to never leave you nor forsake you, and His word is true. God is good all the time. He put a song of praise in His heart of mine. God is good all the time, and through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. If you're walking through the valley and there are shadows all around, do not fear, He will guide you, He will keep you safe and sound, 'cause He has promised to never leave you nor forsake you, and His word is true. God is good all the time. He put a song of praise in His heart of mine. God is good all the time, and through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good. God is good all the time. Just hallelujah, Jesus, the morning, Jesus, the one of the way try. You money try, but you can't be trying to try, but all the way you know how try. Jesus, you are what you know, they are trying to try, because you should try. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy
the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Tukerku ya utrai, komen sim jongan, mani kerteng jogu. Raya rotang ya komen sim, mani kerteng jongme. Terang amani kerteng jongme. Terang amani kerteng jongme. Try chisu imani kerteng jongme try. Namarong dono bakumi try chisu. Given crown ye roya me try. Ni money me try chisu. He can give the thing show me should draw. Namarong dono bakumi try chisu. Belongs here kiss him and don't try to try. Ye ro try ni money me. Hallelujah. I become in sim jong and ye ro ka bertang kerteng ke jongme. Namarong dono bakumi try chisu. Try me they help when you're a burang baro. They help try when you're a ching a rock baro. Try Jesus. Yeah, I will try the ching crowd which only try. Yeah, I will try even me long try Jesus. Ni mani ni per crowd kerteng ke jome. Hallelujah. I kerteng Jesus ma try pangapan. Amen. Hai ngakateng Eliana dan dar khanglam ngan pule nakasam chispa kadrim lakad banengkam na idiau try nama rula syashkar ya kaktin matijing duai jangan kulay nakateng hamle bansan khanglam ngan pule nakasam kadrai lakad bahanyau kaan yung try kalong kabajanay kababanhapat ya kamansim kajing klau try kalong kabaskem kababangstar ya kasida kublay Te hakani ka por nga pedang sama bhaya pi hakani ka benta bangin yo sngaw na kaktian ka jong blay nga nget ba pilay oma de ki jingker ku leng ba ki benta ba pero per ki ba ladap na shakmat te hakani ka por nga nget ublay udan ya ka ban ker ku ye pi leng ba kaktian ka jong te hakani ka por ngan crunch pi na kaktian ka jong blay ka tana ka kitab sam ka lenong ka ba kandai puwe te nga nget buana pedang jong pi pi la puli bahaya kani ka kitab sam khamtam hakini ki por ki bakum kini ngis ngau tenat ban kam kinti ya kani ka benta jong ka tin ka jong blay na mar ka kular ye ka jingya da ka jong blay ha ka jing em jongi na kanu ka basnio Henry ha kani ka por ngano me crunch kita ki benta na mar nganget ba pi la sungau thu ikita ki benta baro Henry ngakwa ban krania ka wei ka benta ka bangala ban ong ka dei ka kendon bangin yo iki jingker ku baro aki bala kular ha ka ni ka benta jong ka tien jong blay ka dan ka wei ka kendon bat kata ngin syam na ka dukhat ka baning kong hi jong ka ni ka lenong ka bakhandai puwe tu ngin ya puli bat nga na ka tien ka jong blay uta uba syong ha ka jaka bari jong uba kli tam unyo yaine hapo ka jingka jong uba don bor baro ta kata ka de ka benta ka mga kwa ban kran pi but ibak nga kwa ban shan ba ka ni ka por ban ai ka ji kai shapi ki hap ki baret ka de itu ibenta ba ong uta uba syong katu ka de ka kendon uta uba syong ha ka jaka bari jong uba hakli tam itu di kendon ibang akwa ban wan ra shapi
Ko mga laong mene kadan ka jingker ku ka bakraw nang baka ni ka kular jang ka ketien ka jong blay pat ka don ru ka kendon ha ka ni ka benta jang ka ketien ka jong blay ka ong ba uta u ba syang mut uta u ba syang ha kata ka jaka bari jong ba kli tam uta unyo ma ikini ki jingker ku ki ba la kular ha ka ni ka ketien ka jong blay ta nga kwa bengin ya pelet jingmut ha ini ibenta ba ong uta uba syang okay ketien ha ketien English ka ong he who dwells in the secret place of the most high he who dwells ka ketien dwells ketien kasi ka ong syang haba ong syang kamut ba syang basa lani bayay ne lani ba penlang ka jaka syang penang ka shnang kata ka de ka kentien ka jingmot jang ka kentien ba syang de nga kwa banwan ra lightly ki na kani ka benta jang ka kentien ka jong bleng nga kwa ba pinda pelet jingmot ba ha kani ka por lightly ki ba pin bat jing kan ma ka be de ba kani haba nga ong ye pi ka benta ka baning kong haba ngan ai ka nuk sai pi haba nga ong syang lanesa hakanu kanu kayeng kamut pihak banda syang shisha pihak banda kata kayeng ka ba pi syang pisa ka de kayeng ka ba pi da tia menmit pi ke mesta pi bam pi di ruhang ta pi pisa pi kade kayeng ka ba pisa ngalaban ong ma kani ka yeng ka banga ngasa hang ne ngasa bat ngada syang ngada sa ngadalong member lening ada long dekat jong kan ni ka yeng ma ngala ban ang hata ka rukom ru te ka benta ka bengkong ka long ba haba ni ang syang ka haba ka kitin jong blik ang uta uba syang ha ka jaka bari jong uba kli tam ka mud ka beningkong ka pen iya kata ka jinglong member jong kata ka yeng ka jong ublay lani ba ang member ko mud ka jinglong dekat jong kata ka yeng ka jong ublay okay ka benta ka beningkong ka de kata ni haban kli la de ngalong ni am dekat jong ka yeng jong ublay ngalong ni am ane ko ka jingkeling la ban ngalong ni am kuon jong ublay ngadan benta ni am ka yeng ka jong ublay utrai Jisu ulang ne mu try jong ka jing em jong nga penlang ne em ya ublay ukpa jong kata de ka jing keli ka bani haban keli habani ang syang habani ang yai sa ha kata ka jaka bari jong bakli tam ni haban keli kata ka jing keli ru ila de ngadan benta ne em ha ka yeng ka jong ublay balik nga buo ka ni ka jing keli na mar nga kwa ban ra sipi ya ka jing small tu ba ubreo baro ubalakha ka ni ka perthai lakha ya uha ka pop kata ka de ka ka ba David ruang ba lapun yang ha ka pop dan ya ka pop ban nga kwa ba pin small tu ru haba kata ka pop ka dan ha ubreo ka ketien jong blay ka ong naka kitab Isaya ka ong ba mday ba ka keti jong blay ka lingkot kat ba umla man pin lani ka skor ka jong blay ka ba ka kelut kat ba umla man yu asngaw ublay ula ban pin ublay ula ban yu asngaw henry ka day kata ka pop ken ka jingringkang ka ba penyaklat ya ubriw na ublay Blay nga ong ipi meneto kali la dia nga dan bentane ngalong ne mo dukat jang kayeng ka jong blay ngalong ne mo kuon jong blay na marladak kata ka pop kadang dan ka do no jangi kata ka pop kadang sensyara ka do no jangi lada ujisu umpat yo lat ha ka jing ka jongi ngidang long syabar na kata kayeng ka jong ublay te kat namar ko mga omena kapap ka penyaklat ingin na ublay belay ka penyaklat na mar ublay ulang ubakot ublay ulang ubakot baka no ka bamkot kamlaban siyang lang bat ublay kapap kabalong ka jing bamkot kamlaban siyang lang bat ublay ngangit pilas mo to ka ikapap na mar ngila juyakran na kapor ki jing satla ki jongi ki jing bamkok mo ki jongi ki jing dam ki jing bitar ki jongi ki jing thok ki jing syukor ki jongi ki jing le ki bapensong si ublay kata de kapam kata ken ublay uijli kata kapam ublay ubitar ya kata kapam
ublay isi kata kapop namar ublay ulang bakut kapop kamla pan syang ringkat bat Henry ublay uraliak kumno laong ruba ublay uiet uisi kata kapop Henry ublay uiet yang ab epi uli amno upa ya ujisu balong ukun ba marway jong ngangit kani ba pila ji usngaw Henry ngakwa man repeat biang namar kalong ka jing shisha jong ka ketian ka jong ublay ka ba piha pan yo usngaw nakapor siya kapor ublay uiet hadu kata-kata ka pertay kabalong mga ban mapi ula ay tino yo ukun uba marway jong tau kun ba marway jong Day mano, day ujisu. But uta ubanget ya hau. Ubanget ya hau kuan jong ble hau ujisu. Unyo ya ka jing empam jukut. Kamot kuno kata. Kamot haba ublay upa ya ujisu shani. Ujisu uwan siya kani ka pertay. But ulasan na ka jinglang kelum siya ka jinglang kana. Siya ka jinglang samla. But ha kata ka jing ya lenti jong uha ka ni ka pertay ula pendep ya ka man ka jong ublay kata ka long baun kiw halor ka ding pana banba ya ka pop jong nga bat jong pi kata ka pop jong ibaro jisu uba halor ka ding pana but kata ka jing yap ka jong jisu halor ka ding pana ka penpau hadu ka no ba ublay uiet yangi siyam na tingkay lo kun ba marway wang nga iet ya pi hadu kat ni. Bat ya kata kapop ka jing penshitam jong kapop ka baday banyo mga bat mapi na marko mga ong mene ublay uisi ya kapop ubitare kapop kata ka jing penshitam ka baday baro ka jing penshitam baro ka baday banyo manyi ujisu lahap ket ya kata baro ujisu la sya bam ula sya sempat ula sya but uladan ka poru bawang ba usngo kung ba ukpa jong uba menang blay ula no ya hadu kata umat ujisu ya kajing syapen shitam namar balay ka day kapop jong abat jong piday mga bat mapiki banyo ya kata kajing penshitam handre ujisu ula ba ya kata kani ka day kajing iet ka jong blay but ujisu ula jaus naam ula jaus nam kata ka di ban penkuat ban siu spa yang abat ya pi ban penkuat ya kapop jong abat jong pi but ujisu syam lakot tangga den pna ula yap ula mi pat badu em syabam juga de na takadaw ni ka jingyap ka jong jisu lor ka den pna ka dan bor ban pen em yang abat ya pi but kan mau ka tin jong blek ong utau banget nyo ya ka jing em bam jukut uta ubanget hau jisu lang ukon jong blay but ka jing keli ka bapya ban keli ha kani kapor kalau ngalanget ni em yu jisu ngalanget ni em yu jisu ha ka dok nuot jonga lani pila ban keliru ngalakela bamot ni em ni kipop ki jonga but ngala song si de em kita ki pop ka jing em jonga le si pi pila man song to ki kita ki ba pila le persya yu bele yo pen song si ya ba ngada duai ro bo men sim jong bele pen kendo ya ka don wo jong pi ya ki pop ki jong pi ba pen kla ka mo pen pai shu jisu ban kla ka ba mo ban pan ma no jisu ya ka pop ka ba pila le ba haba pisno to ya kani ka pop ka pila le omdan manu bala ban ma omdan manu bala ban ai ka jing sok ban ai kata ka jing sok ya pi dan ni ban ma ya kata ka pop ka don wo jong pi de tang jisu de tang apa pinget bo jisu la yap halor ka dem pana ban ai ka jing em ya pi ban ma ya ki pop ki jong pi ban de tang da kata ka bala ban penya sok pat ya pi ba ublay haba pinget kum ta kamot ha ka klip man ba pi pan ma ha ka klip man ba pi pan ma no jisu ki pop jong pi it ka jing em jong pi shu jisu kata ka klip mat ka de ka klip man ka ba kementam ha beneng namar pi lalong pilong ula ni kadukot jong kahima ka jong ublay de da kum ta ken ngilong ki member la ni kita ki dukot jong kahima jong blay umde tang bangil umde bangin songhon mangilong kita ki basulit jinga sang malakasan de ba lakai ngi ha imei pai de kristan ni le jinga sang em ni ha ban kli la de ngalong ne em udukot jong kahima jong blay
utrai Jisu ulang nem utrai jong kamen sin jong lada 4 long kumta lada pimpat sim langit eu Jisu pimpat sim lap dan kapor pi kela ka bamon pi pan ma iki pop jong pina u Jisu ka dei kapor pi pan pan ma iki pop ki jong pina u Jisu pan kela ka bamon pai sho pat kam kot tangkat ni apa pila IT ka jing em jong pi sho u Jisu kani ka ba shong sa kamut ba pi yai IT ka jing em jong pi ka bamon ban yai long aware la ne ban sngow thu ba ublei udan hapo jong pi but uyo iya pi utep pi ke ek ba pi le ba da ka ba pi tep kum ta pi nang ban IT la ka jong ka jing em ban em da ka ta ka jing sngow thu ban em na ka benta ka jong ublei ni de banda ni kata ka jing sngow thu ban yai kan mau barobor ban em kata ka jing em da ka jing sngow thu ba pi long jong ublei kan mau you know wa ulaya ringkat bat ublei udan ka jing long ka ba bed udan ka jing long ka ba shep tiang yo ublei wat la kibrio sau dong jong u ki lale ki pop kum bam shem dan uno ublei ule ka pop ka ba shirkai henry uno wa u shep tiang yo ublei tik u ko ngo yo ublei wat la ki wei ki le pop ki kran ben yo upen ban shem la salia patiao ya kata ka jingle jing kibrio sau dong jong u henry u ke ka ba u usung thu ka don ngo jong u ka lang ba uday ban shep tiang ya ublay ban le ya ka ka ba pen song bai ublay u Daniel u shedrang mishak abet ni koru kate kata ka jing em jong ki sngong thu ba la ki dana ka rinong way henry ki sngong thu ba ki hapan pen song bai ya ublay day ya ka prathai kata di ban long ka jing em jong ba jong pi ban pen song bai ya ublay day ya ka prathai man la ka sngi nama ka jing em jongi kum ki kristan ni kum ki khun ki jong ublay kam day ka batang shi sin bangin snow biang bangin la dep nget hau Jisu han re man la ka sngi bangin IT ka jing em jongi ban pen snow ba ya ublay kata ka day ka bangi yai shong sa ha ka jing nang ka jong tau ublay la ne ka jing nang ka jong tau badan bor baro kata ka day ka point beningkong ka baar habang ang syong ka jing nang ka jong blay ka jing mo jong karu lani ka ni kitian jong blay ang syong utao ba syong ha ka jaka beri ka jing mo jong karu ba syong ba pidan ha kata ka fam ha kata ka ba pilong ta udukhat jong kata ka long yeng pia banan ka communication lani kata ka jing ya kran bat hang ni lay kamut bat utao blay badan bor baro pia pan kili la de hatung adan ni am kata ka communication lani kata ka jing ya keren jonga bat ublay bat Jisu ngajudan ni am kata ka jing ya selok ma ka jing ya selok kabamut habang ya selok kamut markelyang pijudan ni am ka jing ya selok ba markelyang bat Jisu lani ka wi kentien ngalaban ong pijuduai ni am pijudan ni am ka por pijuduai pipelut por bat ublay ni song tenat ban kam kinti ki kular jong gani ka kitien jong blay henry ban le ki ni ka long ka ba tan henry nga kwa ban kentu ye pi ba kan ni ka long ka badan kam ken hap barat baro bangin pelut por ban duai ban yaselok ban blay ka kitien jong blay na ksti ban kong stas ni long basan de khat ba kan yo ko ba tu duai klam da pot klem da put mat wat nam sange duai day tang man met shaban thia la ne shaban bamja la ko tan ka ta ka por ni duai kam le kum ta bre ka de man ka por wat haba phi ka dan ka por ba phi haban da pulut por le si pi dan por ban duai dan ka por ka ba phi dan marwai pila ban duai pila man kran yu blay ha kan no ka por na mar blay jeni du badap ik jaka baro yo ep dan hangno pila ban pulut por ban duai ban ya slok ban blay ban ya kran ban blay nganget pi shong pi sa hayeng ban i mai pa pi kran ban ken man ki para ban ki mama bat baro ki badan hayeng pi kran ni ki na mar blay pi dei idu khat jang ta ka yem pilong la luat ban kran kanunu ba kwa ban kran bi kran te kam tam ka nu le yu blay wat ong ni ngatang tan ngan duai ayu kan show blay kanu ka badan ka do anu jong pi u blay ulong welcome mani asno ye kata le pi ong ni ngam ban duai re to sedang sha ban anu u blay ya thu show blay ke pi sngo mu ka do anu jong pi wai pi ka bam man bam
phim xem là kerdu phim xem là du ki jan babha ban phong phim xem là du ban puli wat pengen ni ke lockdown philap nai ngo iu blai nam ta kita phi email pai ki dan rengkat bat phi o e kaman pokot ba kya ngo iu blai ka tarok ka diga jing kran jing i bat u blai de philap ban duai ke no no phi don kam ha ka jing em jong phi duai shu blai pen tep shu blai mana ka sngi u blai saya lam hi phila da phi pen lien ma duai nga kwa ba phin yo e ke jing lien ba phin duai phin ya kran bat u blai okay ta kata ka point ka ba ar jong ha bat ka point ka ba lai bat ka ba khat du ka long bala da pi ong pi et yu blai la da pi ong pi et yu jisu ni shi sung pana ban ong ban right ti jong ba ong oh how I love you Jesus ni sung tanat what I ba kata ka jing ong jingi kan chulang tang na ka shim tor jong ni ya ba ni ong ni et yu blai ka jing et jing yu blai ka ya rengkat ru ba ka jing et jungi ya ka ni ka ktien ka jong blai pla ban kli la dia hatu ma en man puli ka ktien jong blai hatu ka ktien jong blai ka bang ne em bangan puli ne nga so tanat ban puli ki comics ne nga so tanat ban puli iki kot ye thu khana ne nga so tanat ban puli kham so tanat ban puli la ne ban pet iki cartoon ban ni wa puli ka ktien jong blai ka la shulong tang ka le sing ka ktien jong blai ka shulong tang ka kot ka badan halor jong ka miet jongi kam de ban nong kom ta ni ha ban yet ila de la dengim pat yet e ka ktien jong blai ni ha ban duai ban pan mam nong blai ban ong try pan la enga bangen yet e ka ktien ka jong me sedang na du menta suki ba ngin yet e ka ktien ka jong blai namat pitem ka ktien ka jong blai ka long kum ka jingbam ya ka ni ka man siem jongi ka de ka jingbam ye ka man siem jongi kum balong ka ja kabani ba man la kasngi ka sha bini di man la kasngi uso ki jing ba ma per ni ba man tei ka ma jingi man pen klani ka ma jingi kum taru long ka ktien ka jong blai de ka e ka banga kan tu e de pi ka long ba to ngin minat ban puliru e ka ktien ka jong blai but la da ngi long kum ta ka long kum ngi dan be ka connection baru blai ni ai sa ni ai shong ringkat ha kata ka jaka jong ubah kli tam e kata ka dei ka ba kata ka dei ka kini lai tli ki de ki dak jong ka ni bangi ai shong bangi ai sa ka jing non kat ka jong ublai but kum ta kum mangala ong mane ngin nom shu sngot tanat ban shu kam kenti tang kini ki jing kular ka long ka badai bingin kam kenti and ray ai ba kini ru kin long ki bangi pen million man la ka sni ho ngam ong bangi la da ka bor jongi and ray uji sun ai ka jing ai yang ba ye pi kaniru ka di ka kuwa na ka banta jong abat nget bakan nong ru ka kubor na ka banta jong pi ka ban ai men si me pi te kini di lai te li ki banta ki ba ngalawan ra sha pi ban nget ba blai la kar kui pi le ma kani ka tien ka jong blai tungi ni let ban ye duai lang ha kani ka por atrai jisu ngalawan ra Igini ka ktien ka jong me ki hap ki beret ba kumno mengin long utau brio ba shang sa ha ka jaka bare jong ba kli tam e ka na try u ka jaka jong me u badan bor tam halor ki e baro ka na try me dan bor me la ki e baro ka na try jisu ba kodor try pen la chi shayangi bangin hai IT ka jing em ka jong ya try man la ka singi ba min long utrai jong ka jing em jongi ba min ya lam ye ka jing em jongi bangin sngau thu bangin em man la ka singi da kata ka jing sngau thu ba mi dan rengkat ba ni barobor bangin tiang buram ya mi ban le e kanu ban pen sngau bhaya mi ba kum ju ru atrai bangin it ban ye slong ban wat e ka khamat ka jong mi ka na try jisu ba kum ju ru ka na try bangin it ban puli ka ktien ka jong mi ban ye sngau ke e ka ba mi man ha ka jing em ka jong mi ba ka ktien ka jong mi kren ye ka jing em ka jong mi ka na try ba ka ni ka ktien ka jong mi ai bi ki hap ki baret ka na try kham tam ki tu ki bala kham he ki bala kham sngau thu ru atrai kin sngau thu e ka ni ka jing shisha ka na try but a blay try ai ka ni ka long ka jing shisha ka jong mi ka na try ka ban ye ring ha ka do nuot ka jong ki ka ban ye sawa ha ka do nuot ka jong ki ka na try ba kin mau ban ni e ka ni barobor ka na try but om de ka jing la jong hi ka na try ka jing ai ba ka jing pen chai bor ka jong mi ka na try ni ai ngu e mi ni ai ka buram shi me ka kerteng la jong jisu amen.
tabarat baro ngai pilamat ke jingker khu lingba ke jingshakri jongki khana akan nikapor ngaro ngalamat shibun ke jingker khu bat ngakerpat ya phi ki hap ki baren bapindang yai beteng banduai haki yin jong phi nam ta uni khyang jingpang covid-19 bo ble penkhia bat bangila bangin ya kendok biang haki yin mani jongi bangin shakri lang ya utrai ngakwa ban ong ble shibun nam ta baro kino shimenta akan nika program bat baro ki bepet lang na ki yin jong phi khuble shibun ublein kerkhu ye phi